Raman fra lai puar. Uta ubam syam la benut wat ia la ukun la jong. Henry ula IT ya u na kapenta jongi barok. Hato unom ai ru hangi ya ki e barok lembat u. Kamen ke para kene ke ba Paulus apostol u ya tu padu tho syaki Roman lane syaki nong Rom. Kene kade khot Bible ke ba ai jingkermen yangi iwei pe iwei. Teng ngia keli ngakan mau berbor yau blei. Ngaduai berbor yau blei. Tengba imat ublei unjukan mau yang umjai sak skor yang kene ke jing sngau jongi. Ha ke jing sngau dukha jongi. Ngi sngau kumta. Tengba kamdei kumta ya ublei. Rei ublei ulong kumne kumba Paulus apostol la tho syai ki nong Rom kalong ko prat khot lai puar. Wo ong uta ubom syam la benut wat yala ukun la jong. Henrei la IT ya u na ka bentai jongi barok. Hato unom ai ru hangi ya ki barok lempat u. Hato unom ai yangi ya ki barok. Ya ki barok ki bangi don kam ublei un sa ai. Ni don kam nangi kajing syania kajing IT lut how try lani surrender pengin terwa ya ki borok how try but utrai unsa pehi ya kajing don kam jongi ni don kam tang ban sngau singain bat sngau tikna ya kanehi uta ubom syam la benut wat ya la ukun la jong Andrei ula IT ya u na ka bentai jongi barok hatu unom ai yang ngiru ya ki barok lempat u habau la ai kat ya u jisu ukun jong u ti ya ki barok khot un sa ai lang habau la ai ya u jisu wa habau la pa ya u jisu u balong ka ktien jong u hi balong jing start belawan long do hi badu la pa ru ya u mensim un sa ai lot ya ngiru ya ki barok di nomor kata habangi sngau ba ublei ju syak skor yangi dei namar o soitan ulamwet lam ler pa uthok syukor yangi re ublei te umlong kumta ublei habau IT na dong syadong na kabanta jongi ya ki barok khoi dru un sa ai ringkat maraba abang na dong syadong di ukun jong u udei ta na dong syadong nomar ringkat pat u ya ka jing pen im ngi yo ya ka jing kot ngi yo ya ka jing map ya ki pop ngi yo pat leng ba jong u ya ka jing im jongi barok ka wei la pen kala namar u Jesu wan ban sim ya ka long do knang ban do pen kala biang ya ka to ka long do men haba la thau ning kong ya ka hau Adam ya ka ba u Adam ula pen jingai na ka jinga dei bacan jong u pat u blei pat ula re na u blei mangi syam ha ka jin tho ba kuai ha kitab Genesis rei haba u Jesu ula wan ra ya kane ka ban penlong biang yangi uju ubreu uban ningkong shua ba la lepop ba kane ka jingwan jong Jesu kalong ban pan pau po blei hawa ula pha ya u Jesu se ka perthei de ya ki barok de en sa ai dengan perkut biang sa sisen uta ubam syam la benut wat ya la ukun la jong Andre ula IT ya u na ka banta jongi barok hato unom ai ru hangi ya ki barok lempat u kini ke bangi syam ka city jong Paulus apostol sikinong Rom kan long ko prat kat lai puar to kene ka tien kan ai jing kemen jing tingen jing suk jing kermen jing singan ba jing tikna hau blei jongi amen